Hakanegi Yukirish Bakhuid, Tongin Duwai, Nagabida, Bibiana Barre, Banyo, Nagajing Light, Luit, Nagajing Tajing Kumbaro. Sim nomor last part left. Nagabinda ki jing dumo shimet chungi hakanegi Yukirish Bakhuid ngi duairu nagabinda ka inner healing retreat ka ben stang nadu katkindai tari hado arpuwei tari babaro ki bawan shimenda hakanegi retreat ki nang yomat yaga jingi badga jimpen slay jung ben siam Bakhuid ngi duairu nagabinda ki bapang ki bashitam hapadeng jungi bad ki bakar pad na jingai bad na jan ai baginang yo ke jingkoi jingkhia Hamda me ki tol batiaha ki hospital ai ka bor jisu na man kiar halo jungi pakindup lavan mi kloi nagi hospital ha kerteng upa barukon barumen sim Bakhuid amen ka jinga e jungo trai jungi u Jesu Christ bad ka jingi jungo blai lem bad ka jingi selak jungo men sim Bakhuid kindon rengkat bat pi barong ringkat bat pi ko himen ko parato ngin sangesh por ban pan ya ka bor jungo trai ka jimpen sle halo jungi ka kumbangi yosngo na ka jimpule bau trai ublai wala pa ya us Samuel ban penslet mai ya us ubalait na ki pop ubalait na ki jing tingit badon ka jinglong ban kongu ngiru nginangkar pad ya jisu ban penslet mai yangi tongin kuslai halar ki pop jungi yaki por baro ngila tamsning ngila yard vir na utrai ayu nampen kuid yangi na baro ki pop nadu ki pop barit baria hadu ki pop bakrao Kotrai jisu map yangi sait kud yangi na kinigi pop baro ki bangile pin roy ya jimpen sle ha poj yangi nga perlam me jun bor baro pada happy umen ko para bangale pop shibun da ki jimper hat da ki clean da ki kam da ki jingle da ki jingle pala chunga da ki jingle pala chunga da ki jingle pala bakrao e chunga Namal kata ngakarpadi kamaria Bakhuid kabaya isa katay suti yaki angel bat kiri koi
Badiapi kimen ko para banduay na kabinda junga hau kai ublay jungi ublay badon bor baro unis sune yangi badandala mapi ki pop jungi unyalam yangi shaga jingi mbam jukut Amen. Dragon ratu praise Dragon ratu praise Cristo Marco Cristo Marco no Benim Johnny Benim Yani Dragon Marco praise Yani Dragon Marco praise Cristo Marco Cristo Marco no Benim Johnny Benim Yani to nginia duwai ngi duwai lemba ka jingya sailem jungu Joseph was Bakhuid uri kuit jangari India balayap ha Sri Lanka ba lemba ka jingya sailem jungu ne ulindo bala imshir hem ega jinge ngiru nginang yo min siem ban shakri ya utrai Koblay me ubala pindon buram ya kabalang jame ha Asia da ka nuksa bar ka kam lingdo jongu Joseph was Bakhuid takmi ngi karpat ya ki pai jame ya ki ba ushakri jame ula pinkamen da ka tin ka jing shisha badulapsa da ka sakrament jang ka jingim bartos ngausene banai da ka jingya silem jongu Bakinla banang iyai san haga jinge batkin iyai kalalong ki saki balarkam janga gospel da utrai jangi Jesus Christ korn jame uba im batsen sharing kat badme haga jingelong kawe jangumen siem Bakhuid ublay junom la junom Amen. Kejumpuli na kita paningkong Samuel. Hakitu kisngi utrayu laong hau Samuel. Sakat no pendang le sngsi namar usul. Haba pio i pangalakan taja u na kabalong sem halor ke Israel. Pendap yala kareng da ko penyang bat kilej. Ngan pa ya pi syau jese unong Bethlehem. Namar ngalajit na kabanta jangahi yaus em nabdengki khon jang u Samuel pat ulaong kumno kain ngala banlej la daw sol yo sngo yakata un penyap yanga te utrai ulaong shim kawai kamasilut pat phi pat ong ngalawan man knya hau trai nang ta wer yo chese sha kaching knya pangan sepen iya phi ayu phi de banle pat pin sepen sle na kabanta janga ya uta upangan ai kerteng hapi Samuel ulale thik ya kapa utrai ula hukum bad ula wan she Bethlehem kitemen kisan jong kata kasinong kilawan men ya kendo ya u da kabakiu bat kila ong hatu phiwan da kaching suk bad ula ong da kaching suk ngalawan men kenya ha utrai to pen ketang ya lade padawan man nga sya kaching kenya kumta ola penkentang u jese pat yaki khon senrang jong u pat ola were ki sha ka jingknya haba kilayawan ula pejo iliap bat ula perkhat da shisha ubala pensle jong utrai udon hakma jong u henrei utrai ula ong hau Samuel wat peja kadur kadar jong u lane ya ka jingjrong karnyang jong u namar ngalkan taje u naba utrai umpet kumapet ubreu upet tangya katur kabashabar
Henry utrai upet ya katonut. Tiu jese ula khot yau abinabat bat ula penyaja hakmat Samuel. Upat ula ong. Yau neru utrai syemjit. Nang tau jese ula pa ya Shama. Henry ula ong. Yau neru utrai syemjit. Kum tau jese ula pa nyongut naki konjong banyaj hakmat Samuel. Henry Samuel ula ong ho jese. Utrai syem la jit yakini. Hang tau Samuel ula ong yo jese. Hato baro ki konjong pi ki don hang ni. Te ula jubab dang sa ubakado Henry hakme udang apalang. Kum tau Samuel ula ong ho jese. Pakot po unwan namar ngin yasyong man bam hadu ba undawan hang ni. Te ula pakot ya bad ula penrung ya syapo. Une ula long ubasaw kerang. Ula don ki khmat ki ba itanat. Bad ula long uba bhabriw. Bad utray ula ong. Yang penslaya namar uday une. Kumtaw Samuel ula shim ya kareng penyang. Bad ula penslaya habdeng ki hinmen jong Bad mensim jong utray. Ula hiar kerhai halor David. Nado kata Sngi. Hadin kata Samuel ula yang. Bad ula Lait-ïa Rama. Paktin jong utray. Isango yao blay. Sam propo kendai, nobal new spa new pusat. New spa new pusat. Ngin dwai ka ati fuan beningkong. I pak kendai, adu apundri apundri. Rising it to try to know, take it back to Shisha, Raga Subanang Penha, Jing Ha Utrai, Daki Prophet Migran Hendai, Pansyan Nga Aklawan. Alleluia.
don rengkat bat pim Ringkat bat hiu. ka jingpuli na ka gospel Bakhuid kat kum Markus Kaburam kami utrai. ha kawe ka Sngi sabat utrai uyai lemba ki lengka keu bat kadba ki dang yai ki sinran jangu ki lastang ban ket ya ki terjup keu kumda ki parisi kila ong ha u hape bale kile ya kaba ombit ha ka sabat teu Jesu la ong haki pimbaju pule ayu udabit ulale haba ula don kam jimbam bat ula tengan mau bat kita ke bala don lang badu kumno ula rung hakiying ublay menba u abiatar ula long ulindo remba badula bam ya upu peni bala terwa ha ublay ya uba ombit mano ban bam light tang kilindo badulai ru hakita ki baladon lang badu bad ula pinbud ya ka sabat labu nagavinda ubriyu om ya ubriyu nagavinda ka sabat kumda ukun ubriyu ulong kenrad wat ya ka sabat ru ka gospel jong utrai Kajira ya make praise. ko himen ko para bayit ha utrai Jesus Christ ha ka jimpuli minta ka Sngi yosngo kumno uble u kentai ya u sol badula jit temai ya u David baro ki yingasem jongu David kila perkat kito ki ba klein bor kito ki ba biang garinia kita ki ba don lese kat kum ka parte ya ka sap ka pong kin salang kis em wat ya upa jongu David u jese ula perkat ki kun ki ba klein kin kan lalong em Henry uble upeit ya ki kun ki ba klein ha ka mensiam ki ba klein ha ka ban kongu ya uble compare ya ka rinia lada ritne lahe lada ngimdon ka mensiam ba kongu lada ngimdon ka mensiam ban it ya uble lada ngimdon ka mensiam ban yai rengkat badu utrai unom jit yangi unom pensle yangi but ngiyosno utrai ula pasiau hawu Samuel ban pensle ya u David bante ya ka umpiniang halo jongu kata ka jingte ya ka umpiniang halo jongu David kalong ka daka shin jonga jimpen kantang ya u ballong us iam ballong unongya tulopa ballong ulindo But minda nadu ka pot David ulayo ya kane ka jimpensle ukit halo jongu ya kine laitili ki kerdan kumba julong mangi iwei pa iwei lemba ka baptisma ngikit hapo jongi ya kine ki laitili ki jinglong ngilong siem ngilong nongya tulepa but ngilong ru ulindo ngidon hangi ya kane ka jinglong balengi don kam ya kane ka jinglong lemba kane ke jinglong bapin kantang da utrai ngi wat ya utrai ngi kongu ya utrai ban ngi ai rengkat bad utrai ban ngi shimmen dalang ha ke jingkinya Bakhuid jongu Chris minda da ka bas ngotu ya kane ngin peit ya ka gospel minta kasni ka gospel ka bu hakama chongi ya ka jingya tainia ha padeng u Jesu bad ki sinran jongu bad ya ki parisi ki ba wan ban kinno yavu minta kaya ka bangila ban yoi u Jesu pat ki sinran chungu kidang iyai ha ka Sngi sabat lemba ka lengka keu
Bad kadba ki dangyard haka sngi sabat ki parisiru ki donla. Ki parisiru ki yai rengkat badu jisu. Ki parisiru ki yai rengkat bad ki sinran. Ki sinran jongu jisu ki yai badu jisu namaru jisu ulangu kuno balai but ki eid yaw jisu ki koloi ban kongu yaw jisu but ki kongu ban mane yaw jisu. Ya ki parisi part ki yai balai. Ki yai om namarba ki eid yaw jisu. Henry namarba ki bishni yaw jisu. But kikwa ban wad daw ban kinno yau but kikwa ban yod daw ban penyap yau arjait ki brio kiai bad jisu ki singran kiai da ka jingmut ka babha ka jingkwa babha but ka mensiam ka bakhuid but ki kongu yau jisu kita ki wei pat ki jait ki phairisi kim don jingmut ban kongu yau jisu ne ban id yau jisu Haka jingim jongiru ngilaban yoi ki brio kumne. Don lese ki bayait badu jisu henre clam da don jingmut ban yid yaw jisu. Clam da don jingmut ban mane yaw jisu. Clam da don jingmut ban kongu yaw jisu. Te ngilaban longru kum kini ki kristan. Lese ngiru ngi ong hana ngi yait badu jisu henre ngim don jingid kin dia tru yaw jisu. But ngim don ru mensiam lese ban kongu yaw jisu. Bad habang imdon ka mensiam ban kongu yaw jisu kaya ka jingang nu jongi jing tumu ban kinnos niyo yaw jisu ban wad daw ban kiar naw jisu ban wad daw ban kiar na ka balang ban wad daw ban kiar na ka sacrament don bun ki brio ki ba wad daw ban kiar naw jisu hakane ka tur nantang ipe kini ki pairisi kila kinno yaw jisu hana ki apostol ki sinran jongu kila kate kew haka sngi sabat lada kinjindala kate kano ka sngi Lait-ïa ka sabat kinom yaki namar kat kumga nongrep ngitip lada ngiyad hakino ki jaka lada ngitungan ngilaban kate uvene artiligi so badba kata kalanga jimmut bat ka jingi kai jongi ju bat tenteng ngiru haga jingim jo ngiru ngile habang itengan ladang yard lemba kino ki lengka lada don kano ka jimbam lese kibriu ki kate ki bam we ar ban pinbiang yaka jingdon kam choki bad kini ki apostol kini ki senran ru kila kate ya ukeu bakin bam namar kila tengan henry ke jimma menda ne jinkenno menda kila kate ya ukeu haka sngi sabat bad haba kila kate ya ukeu kila penken ya ka sabat kane kalongka jinkenno jongi parisi namarba ki parisi kila yait barabor daki kemat bataraisni kila yait barabor daki kemat ki basinyo bad ki jimmut ki basinyo ki aptap ban kinno yaw jisu kibriyu ke bayat bad ki kemat batarais niu kisut ban lap ya ki daw babun kibriyu ke bayat da ki kemat ki babha ne ke jimut babha kisitom ban yoi ya ki daw ban penram ya ki wai tengila ban yoi haki inga sem jongi kum ke de kibriyu haka imlang salang haka jakatre don bon kibriyu kibawan nadu min step hado janmit da kum kini ki jimbarkat da kum kini ki jimmut ki basiniyo bad nadu min step hado janmit ki lumbun ki daw ban lorni persyayi ki vai don ru ki jait briyo ki wan daga jimmut ka babha but ki laptang ki jimba jo ki briyo but kin kran bha ki vai but ki le bha ye ki vai kaniru kalong kawe ka jinglong kabangilap haki inga sem jongi haka jakatre jongi haki yeu ka hat jongi but minda haba kini ki bru ki la kinno yau jisu kumno ujisu ulayada ya ki apostol jongu ya ki sinran jongu kumno ujisu la batai shab halar kane ka jinkenno jongi parisi badu jisu la buha kama jongi
balebihin kino yangi namarba ngilabam hagas ngi sabat kinmau yakaba u David ulale David bat kinombur jangu kilale ke temple bat kila pan ya upu peni kadar tilli ki upu peni ki shaid bu haka meet haka temple bad kini ki kadar tilli ki upu peni la shat da kilindo bad tang hakil da kilindo kilaban shat ya upu peni bad tang ya kilindo kilong ban bamru upu peni but kimla ban rashaying kide ban bam hi hangdo hi haka temple minda u abiatar ulindo ramba udon hangdo but ulele pan nau abiatar ulindo ramba ya ke jimba shimla le pan ya upupeni ula ong ngi but kinombud ngitengan te ai bam eye but ulindo u ong pe man ki sabat ngi bujili ya upupeni but ngichet ya upu peni kadar tilli ki upu peni batimai minta ya kabala bujli dandon hangne lada pila banbam ngin aino ya kita ki upu peni taminda u abiatar ula shim ya kita ki upu peni bala bujli bad ya kabarim bad kila ula ai ya kita ki upu peni hau David banbam bad David ula airu ya ki nombor jomu but hardin ba ulade bam nim shimla yo I haka Bible ba ublay ula dom persha ya u David namarba ula bam ya uta upu peni balong ban bam basha ban bam tan ya kilindo lada u David ula bakala ban bam ublay unjindala dom ya u pangite pro don ge jaka kiwei pat ke jaka ublay ula dom ya u David हम नमारबा उलले पॉप नमारबा उला याड पालाट कपूट कसम बलाबू और उबले उला पेनी खाऊ को डाबिट पिला बकला पिला लेपो हेनरे हबा उ डाबिट उला बम या उपु पेनी निम यो I हका बाइबल बा उबले उला डॉम या उ डाविड नमारबा उला बम या उपु पेनी balong ban bam tang ya kilindo kai kamud ya ka jing snap jar jongo bale hakamat kata ka jingle jongo David ka peni shai kadar ayu hangi kabamut uble hi ula menjur u David udon ha u ya ka jinglong lindo bad haba u David ula rum ha ka temple bad ula shim ya upu peni ban bam nangda ula sam bad kinombur jongo ublay ula peit ya u David kumba ula peit ya u Abiatar but ublay ula menjul ya kaba u David ula le kalong badai namar ulong lindo nad kinombur jonguru kilong lindo namar u David ulong uba pensle jongo blay minda u Jisu wanra ya kaju kata ka jimbatai ke jingjia badu batai ha ki piracy lada ngibam haga sabat lada ki sinran jonga kila bam ya u keu haga sabat kamut kine ki sinran ki don ka bor ka itiar ban penkre bam ki don ka hog ban penkre bam kum ki lindo ki ba penkre bam haga sabat tang maki ki lindo ki don ka hog ban penkre bam haga sabat namar manga ngalong ulindo bam jikun but kine ki nombor kilong kilindo but kidon ka hok ban shet pu haka sabat kilong kilindo but pimdon kam ban kinno yaki pimdon kam ban tarai snyu yaki lese pim yo I kane kalonga jubab kaba ujisu ula ai haki parisi pim yo I ya kaba shalindet pim yo I ya ka jing shisha Pio I tam ya kaba habar but pi bishar ya kaba habar henre uble ju bishar ya kaba habar uble u bishar ya kaba hapo kumpa uble ula ong hau Samuel nga bishar ya kibrio nadu kadonut kane kalonga jing ya per kabang yo I hakedukam pet brio but na kerukam pet uble hake jingim jongiru kane kalonga jinget kabangi de bandon u Jisu bat ki nombur jongo
u Jisu bad ki sinran jongu u lindo bam jikut u Melkisedek bad ki nong bur jongu ki apostol ki long ki lindo bad tan ki lindo ki don ka bor pen gandang upu bad kane ka jingikai ha kane ka benda jonga gospel ka hikai yangiru ka jingkordor jonga balang Catholic ka jingkordor jonga balang Catholic kalong ngidon ki lindo bad uble upen kamdi ya ka bor ha ki lindo ban pen gandang upu ba kan kalalong ka met bad ka snam jongu Chris bad lemba kane ka jingi kai ujisu penskem sachasin ya ka jingtumu jongu ble naga binda jongi ba ka jingjir jongkine ki kadar ngot ki apostol kadar tilli ki upupeni bad kadar tilli ki mau kadar tilli ki jait Israel baro kalonge jimpenskem ya ka jingim bang jongi badu ble bad ka jingim ka ban sawan tongin duai hagane gi ukrish Bakhuid da ka bas ngautu ya kane ga benda jonga gospel bangimde ban tarais nyu yano kalam ngautu ya ka jingshisha ngimdon hok ban kinno yano lada ngimdon haga liang jongu ble bad ngimdon kam ban peni dao ya uble namar utip ya ka jingshisha naga benda jongi ko jisu bayit karko kardo yangi pensle yangi knamba ngindup yai rengkat badme om da ke jimmut ke basiniu henre da ke jimmut ke bashai ban sautu ya ga jingit naga benda jongi ive pat ive enyaro ya utrai Jesus Christ Jinam amen. tongin plai ya ke jingit ke jongi ngangit Au blei kwa bun bor barok. untau ke beneng bad ke kendau bad hau Jesus Christ kun ba marwe jungu utrai jungi ya bala puna men sim Bakhuid ya bala kana ke Maria teisoti bala shana bein hapo Pontius Pilatus la sanar kana yahu la yap la tep yahu la kiasha ki bayam haga Sngi ka balai lami pat ne ki bayam la kiyo shabane ushang shakamon ublei upa badan bor barok nanda unwan pat ban bishari ki bayim bat bayap nganget hau men sim Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jingeslo ki rikhuid ha ka jimma ikipo ha ka jimmi pat ka do ha ka jingim bam chukut amen Laispa ndripundrip. Laispa ndripundrip. ko himen ko para ba ka jinknia jonga ba jampi kan long ka ba priang hun hau blai upa ba don bor ba ro to try priang jinknia ji jokri nag bentar ka jiro ka buram ka katai juhu ka jingmin joy ni ba ka balang bu juhu ba ro ka wei topdiang kum ki jong me hi ko trai ngi karpad ya ki jing terwa ki bang ila bu halar ka duwan jame ban kin mau ya u Joseph was Bakhuid bakumda kumba mela ai ha u ya ka burom lemba kini ki jimaya bakentang menai hangi ya ka jimap e lemba kini ki jimaya bakentang da u Chris u trai jangim Amen.
utrai undon rengka bat pim Ringkat batu. to kentiu yala ki donut Ikan tiu ki syau terai. Ponginai ya utrai ublay jengim Basyong hok bat kedai. dashisha kalong ka basyong hok bat ka badai kadeti jengi bat ka jimpenim yangi hamalla ka pon bat ka jaka banaingu yame kokinrat kopa bakhuid koblay badon bor bat bam chikut lemba utrai jengi u Jesus Christ namar kumba hagasngi buram jang uriko jame u Joseph was bakhuid me ai jinkamen haga balang jame kumdaro me pen kalain yaka daga nuksa janga jingim bakhuid jangu me hikai yaka daga kintin ka jingelap jangu bad me ai haka yaka jingyada jame kum ka jubab iya ki jingduwai jangu but namar kata rengkat but ka kinhun jang yangel but ki rikoi ngirwai ka jingrwai jang ka jingero yame bangi pen bana kalem sangem Bakhuid utrai. Bakhuid ublay kipan. Kedai bat kedai kidam. Daga burung jombe. Wai hosana syatron. Wai hosana tempur. Wai hosana ublay tunon. Ya roh yudabawan. Harga kedai utrai. Kedai bat kedai kidam. Daga burung jombe. Wai hosana syatron. Wai hosana tempur. Wai hosana ublay tunon. ko himen ko para ha kanega por ka bakin tang tam tungin du wai na do ka donut bangin du roy ha ka jimpen slay jong men sim bakhuid ban sotu ya ka jimmaya jong ka jingi du jisu bangin du la ban yai ba du jisu kalam kinyim kalam kinno kalam tarais niu kalam le mudur kano kana ka jing sni ha po jongi ni du wai ru na ka binda ba ki kun ki bela sakama bat ki bam bat don kana ka jing sotu bat ka jing champang ban mane bat eat ya jisu dashisha melong bakhuid ko trai katamay jong ka jing khuid barro namar katang ikar padia me to pen khuid pen kantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka bapha ya umen sim jame kum ka umje halo jangki bakin kalalong yangi kamet bakas nam jong utrai jangi o Jesus Christ ha kapor baladino yavu badala ka mons ngabha ulapdian ya ka jengsha shitam ulashim ya uppu bada ka baingu yame ulakdia yavu badula ai halage sinran u om toshim batobam na kane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya ka bayanaiti na ka benta jumpim Hakaju ke rukamenta alalaya bam ulashim ya ka kuri bada ka baingu biang yame la ya ka halage senran u om to shimbat dina ka ne pi barro namar ka ne ka long ka kuri janga snam janga jutam bate mai bad bam jikut ya ka ben pen mi naga benda jampi bad naga benda ki babun naga benda ka jimmap ya ki pop to le ya ka ne ban kan mau ya ngao Os nam bakardor jango Chris to pen kuid yangi pen kuid ya ke mensiam hadim pen kuid pen kait pen kia ya ki bapangi beshit ya da yangi na ubamen kajing maya jong kajing
namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimi pa jungu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da aingu aidem namar melanyu yangi ki babit menya hakamat jamme bad ben chikri yame da ka bas nge verit ngi karpat yame bangi ki bayo benda hakamet bad ka snam ukris ngilong ke bela penyat likawe da umen siyem Bakhuid takan mau ko tra ya ka balang jamme kabala priyang hasatala kaparte patta penjana yaka hagajingi rengkat bado Francis upa Bakhuid jangi uvi Wilbert Marvenu Bishop jangi bad baharu ki lingdo bad kiriniam takan mau lemro yaki himmen ki para shinrang bad kindei ki bala yotiya da ka bakrmen yaka jimmi pat bad ya baharu ki bala klat no hagajingi sne jamme topdiang yaki shaka jingshai ka kumat jamme to isne yangi barangi karpad yame barengka berkamaria teisoti Bakhuid ke kami jango bele ujoso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ujoso vas Bakhuid Francis de Sales Bakhuid but baru ki rikuid ki bela pensnaba yame pateng la pateng ngilong ki babit benyo bin dalem haga jingim bam jikut but bangini ro but pindon buram yame da ukur jamme o Jesus Christ Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bor haka jingalong kawe jangumen sim Bakhuid barro ko buram bad ke jingero junom la junom Amen. ko himen ko para tongin duai nagabinda par ki jing thumo jangi I duai nagabinda ka inner healing retreat ka ben sustang kat kindai haduar povei tarik Baro ki badon jing tumu bad ka jing kwa ban manchin benda ai bau jisu na kerko yaki duairu na gabenda baro ki ben sayato hagini ki sngi I duairu na gabenda ko worker jongi balari simlik I ben sayato haga lai putari pangin duai na gabenda ka jim ben krai jongi baro pakanang ba seizo ko pa jongim ba happening kanong ba koi sing jome kanwan kai ma jome kanong ba mon jome ha kanjuya ko happening Tuai ngiminda ke jimbang jungi kabahala kasni batama pingi grimkang jungi kumbangi runima ikabalik sniu yangi padwadelam yangi shaga jimpen shoy henrei topalait yangi naga basiniu topalait yangi ngi karpat ko trai naga jing sniu barra haga jing spon jamme tai jing sub jing sign haga sni jangi kanamba daga jingera ka jingi sune jamme ngilai bara bona ka pop bangin yo jingeda naga jing jinjar barra kat bangi dang up keme lendi aga jingkar men Bakhuid but ke jingwan pa jungunong penim jungi o Jesus Christ Namar ka chongi ka long kai ma ka chongi ka bol ka puram junam na junam kotrai Jesus Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jing suk ngai happy ka jing suk janga nga ai happy wat pe digi pop jungi Henry yaga jingai janga balang jamme bad ha ka jing spon jamme tai ha ka yaga jing suk bad ka jingya tele kawai kat kum gamon jamme mame uba im bad basensha junom la junom Amen. ka jing suk utrai kandon bara bor rengka bat pim Ringka bat dap daga jingi do Christ tongin yai ngu markelia Hakumi ukun lambro jungo ble Hakumi ubaket naga pop junga perte sukito ki bela kar shaga jinka vai jungo kun lambrot Ukandra nungong shokpap padrong pokajing junga Nereshwang tampi kamusim jana kasakyahi
kadonur kamen siam jangi lembaga communion Bakhuid lembaga met padasnam jame me belong yang ikon jame Yesu meyin isnongo yame naga bindaga naga jington jame hapo jangi Yesu yai tre kapo jangi wei pai yai pen koit yangi yai pen coin yangi yai pen kantang yangi yai pen sle yangi bangilong ikon bajanai ke Bakhuid jame pen koi pen kiai ke bapang ke bashita ko Yesu meyin ai boringi ai boria boringi kon ke bashimenta hagane ka mas Bakhuid kamta me ke togi kon ke bashimenta na online lembaga ke online mas Yesu terko yaki ki kon ke ke jami ke bahega sem jami ke jikon kam jami bala ai bor Yesu hallelujah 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 Yesu trekam halo jami bekra dia ubamen ya uksoi bendo ya ga bor jaga pop apo jami Yesu yalam yi shaga jing koi ka jami hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus ai boring Jesus menslet mai Jesus hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to nginia Dubai to ai ba kami kawai bening ko ble badon bor baro kan pen scam bad kan pen roy ya ga jingklain ka ban ka bawan na bening ha baro ki barake ya ga sngi buram jangu Joseph was Bakhuid kanang ba nginla ban ri kendong ya ka jinga e janga jinge bad bangin yai ha ga lindi janga jimpenim ka ba melabu ha ka ma jangi da ukris utrai jangim Amen. Utrai undon rengkat batpim blay badon bor baru in karkuya pi upa baru kon baru mensuim Bakhuid Amen. ya lesuk ban pen bana ya ka kubar babha jang utrai da ka jingim ka jombim Iswamu ya ule. Lai spak kat kendai. Lai spak kat kendai. En je roi het Jesu Christus. Nam la